ka Meghalaya ka Wandur da ka ba Atsrang na ka jala Assam haka bagi Shim ki Artuli ki district bat kita kidai ka Baningkong ka United Khasi and Jaintia Hills district UKJ bat ka ba kadai ka Garo Hills district. Handai ka don pada ka modern history haka bak Chingsha ka sa haduk menta haka ba handai ka jaj menreu Khasi Garo Jaintia ki don la ki jong ki hima ka ba ki sanshar hi dalade bat ka bom yasno bat no bat haka ta ka por tangka kerteng Meghalaya ru kampat don bat kumjo kila don ki nongsung shnong kini ki than nadu ka juk chung ka Neolithics bat dei tat ha ukat khandai century anda ki doli lane kumbang ki tip kum ki parang ki wan yu kejat ha kini ki luom bat dei nang ne ba barok kini ki lai teli ki jaj menreu ki hapno hapok ka British administration ha ka jing pet ki parang hadin kata ha usnam khat pras pa lai psan ka British ka thausang bat penyas no lang no ya ka Meghalaya bat ka Assam.